Namar makuat kalat kan long tu be. Suam kan niap. Kiri upop sudah. Kimdan hi ka boarding ban ayang hi. Chuang mem ta. Ngali ngatieng bat mai cika bodum. Ban ngam kuat ban niap bak cing dum. Ndam la apo setleo pat. Kadum hiam. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Khasi Students Union Nehu Unit ha ka khatsan tarik ujamang arjar phunreo. Kala IT da ka jingtho show pro vice chancellor ka school ba Nehu ban pensngau ha ka baidai bat ka jingbam pat penkhre jong ka Nehu ya ka syllabus lani ka lennong puli na ka benta ka 7 and 8 semester ha ka 4th year undergraduate program hadin bala pentrikam ka National Education Policy 2020. Ka General Secretary jong ka Seng, ka Samla Iba Kordor Marwen, ha ka jekaran bat kilat patay kubor. Kala kentu yeki bor penya jong ka skol ba nihu, ban a jing pensay, lakin pentrikam na ya ka jing puli ya ka postgraduate, ka batang sisnam kumbala kadaw, ha ka National Education Policy 2020, na ka benta ki Samla puli ki bala pendap, ya ka undergraduate program ka basausnam. Nya kalian jungi ke KSU Nehu Unit Dewan Ban Kendui Provinsi ban kabaha kabaya de bat kandi ka NEP 2020 bat kindiki 4 years undergraduate program de ngilawan ban boi atli ki mat ki bangi wan ra hak mat jungi kan kong kalong ba na banda kandi ka 4th year kandi ka 7 and 8 semester syllabus ba wat haduk mentaro ki kimpat don ni kata ka syllabus ka jong kandi ka 7 and 8 semester. Dan kalian jungi ngila bu mak jungi ba nak ngikwa ba kan penstat ya kan ka jing pendidikan aja kan ka syllabus ma wan mata ki kan kena ki bala dan ka final year kan ka 6 semester ki ban sadep ya ka exam joki ha ubenai Jun te kala long ka ka ba kam kongsan ka ba kam kerke ba wad duk mentaro kimpat la ban penbiang te halor kan ni nak jing pensai ka jong i kalong ba kin saya le kamstat bat nak kalian iru kin sa ba yang juga academic council kin sawan ra kan ni bat hakini kita yo ke bansawan hi kin sa la ban pensai syu nak kalian juga universiti halor kata te kan ni ka ba amat ba arpat kan ni na benta kan ni ka hato kan ni hu kalala an em ban penbiang kata ka 1 year PG course nemar katkum ka NEP ka ong shai ba kinu ki kena ki bala ban pendep ya kan ni ka 4 years mo kan ni ka 4 years course ka bade with honors dan ni with honors with research te kan ni ka 4th year pade ha kitu ki kena ki bala la ban pendep ya kan ni ka 4th year kila la ban 1 year kan ni ka 1 year PG course te hana kalian jungi ki shai ba hato kan ni hu kala la an ban penbiang ya halor kata te na kalian jong ka university kila ang ba halor kan ni ka benta nak kalian jong ro kade ke bala kam kongsan ban pet chai namar baki kena kidan por stang shis nam ban pendap ya ka jipuli ka jongki bat ban continue ya kan ka PG course kan ka master mo ko bade tang shis nam de ki halor kan ka kamar ro kila pen shai ba kin sapet bat kin sa ya ra hapo ka academic council bat kumjuru hakiwi ki ba la ban pentik kena te nak kalian jong ni ro ngi ong shai ngi kli i ba ha to sa kan ka hapok NEP pensai sabarok ba kidan ki kena ki ba kedang long confuse mo ba kila lada kila ban pendep ya kene ka 1 year course katkum ka NEP ki ong ba lada ki kena kila ban pendep ya ka 1 year kila ban yo ya ka certificate but katu ka ban jing yo jong ki ya ka certificate ro kila la ban sange sure ka jing pule ba pendep yang hadin tamakan dia ka jing pendep jong ki ro ka de bende hapok news nam te hadin katu pade ngil ong ba kitu ki balala ban pendep ya ka arsenam pade kila ban yo ya kan ka diploma certificate te bat sakawero kitu ka bila ban pendep ya ka license pat kin yo ya ka degree jongki bat kitu ki bala ban let sya kan ka food ya pat kan ni kalong ka bakam kongsan shu ka ban let food ya namar haduk menta ni yo i bat yo ro ka jing tep ba bun ki college ki ba affiliate hapo kan hu kimpat la ban le ya kata ka nambar kedan atli ki benta kata ka we ka deka food year with honors but ka we ka deka food years honors with research
te kan ka honors but de kino ki khana kila bai ban le ban continue ya kan ka fourth year henry hakabaya de but kan ka fourth year honors with research kan pade ki de tang ki khana ki ba yo ya ka 75% te halor kan ro kan ka fourth year na kalian jong ba banyak keran ha but is umdoro i professor provisi jongi I ong shai ba kade ke ek ba kham jinjar ye bat ka ba kham e nama kan ka fourth year course kam de ka ba sup te ngingit skam ba ki khana ro ki khana jongi ki de ki khana ki ba start bat ki la ban le kan ka fourth year re wat la ka taro kan ka fourth year ngi yo jingtip ba umde barok ki college ki bala ban ai ya kan ka fourth year course nama kan ka fourth year course ka de ka ba kham kong san bat ka ba ha ka ba de bat kan research honors with research le ki de tang ki to ki college ki badan arngut ki ki supervisor ki bade ki babla ban pendep ki PhD kina kai ki babla pendep ki PhD but nalor kataro ki di bendan ka 2 years experience te halor haduk mentang yo jingsha yo ka jingtip ba umpadon wero kita ki noikai ki bala ban pendep ki PhD ki bala register yala de kum ki supervisor hapo ka nihu te kataro kalong ka ek ba kam ngosi ba mentang yo shai jingtip ba mentaki khana kila ban le tang ka 4 years ka ta ka bayade bat ka honors rekinom yo shu ban le ka 4 years honors with research number ba impadon ki ba register yala de kum supervisor but kim padon ya kata experience arsnem te kadang kham simpor te hakaliang jong kanika PG ro ki ong ba nakaliang university kan sapen bet ya kata but shushuru kinsa ayangi ka clarification ka ba kamshai hadin enda kila adab ya ka academic council kada ka jongki kalong ba mentangi isai ba hapo kan huru kamde ka kaya ka basuk ka bayat bet ya te kum kini ki sngi ki snam ki bal adab ru pilai isai hapo ki media te ka ba kam penslam ya kan ni kalong kawe ka debet ba nakalian kan siru ni ba ki kam shim sting ya kan ni kam kimdakin kani ka long ko bakishim sting kani but sakaweru lada di shisha ka ba kan mesti ka ba la ban kit klik tengi scam ba kila adi ban pendap hanadu ka por ka ba biang but kanang ba kin penshai ru ki kena ha ka por ka ba biang hoi ka de ka jingdon ka jingbam don jong u vc hapo kan dihu ka ba wat hakipor ki ba udon ru umsham lala ban penshai umsham lala ban pentik kena halor kani ka ba shoban implement ya kani NEP 2020 ru te menta ka jingbam don jong ile te kala pen isai shushu ba wat hakapor ba idi don ru imla ban pendap te menta ba im don le nim kwa ban kemilenti i dengan kemilenti ya kitu ki authorities ba don hapo kani hu na kalian jongi kerpat ikna bakin dia kini kemilenti bakan sadan kalat kalenti kaban wan hakmat ka jongpi bat ka jing kerpat ka jongi ya pi kalong ba snobha krepot bha bat snobha la ban bat nam duk mensim ring na kalian jongi ru ngila persang bat ngin sadan kata kalat kalenti kaban pli bat hakini ru kin sami hakini ki tayo ne kisngi ki ban sawan lada kaya khane ka benta lada unu UVC unu syuklaro lada udang yai don hangne bat lada unya don hakini kisnam ki banwan ro kan long ka ek ka basung si ba kan nihu ranking kan sanang hiar shushu henry lada hakani ka singi ka banwan lada uni UVC ulala ban mi nang ni kan anani ka ka school ba nihu ngan sayo I kan chai ba kan ni kan nihu kan sanang kiu hakisi ki banwan ba kisngi ki ban sport na kalian jungi expect college ban ki penshai ya halor ki kena hali hakabade hede bat kini ki 1 year 2 year 3 year but 4 years course ban kin penshai ki but ya ki kena ro ba lada ki lala ya kata ka shis nem mo kata ka first semester and second semester lada ki lala ban pendap henry kim la shu ban continue ya ka second year kim de ban du jingkermen henry ki de ban shimno tang ka certificate jong ka first year henry kitu ki bakwa ba second year ro ki lala ban yo ka dia ka degree jong ki tang hadu second year ba kitu ki third year ro kim ju te kim de ban du jingkermen henry ki de ban pet ban puli kot bha bat ngin sayo ya kata ka certificate ro na kaliang jong I provisi ro I ong ba sha ya kata ba ka certificate ro kin sa pen biang mar kan ne ka de ka ek ka sin ka baning kong ba ka long ka ba kanu ka jingwan ra ka ba pen kela mo ya ka system te kan ha ka bas dang te kan kham e henre hadin ka sgi pan wan pa de kin sa kham ya be ti na kaliang jongi tengi kerpat ban in kamle kampen stat bat kampen koloi namar kani kade ka ke bala kam kerki namar ba mentang don stang arbanai te na kaliang jong iru I ong ba kini kita yuk men sawan hi insa pendap no namar menta kala de kasngi friday te ba kini kita yuk ki banwan insa la pendap no ekani
Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.